Luar Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinong di madan halin tiyak kejan ajal ruat. Kila karpat yak sarkar, pakan lat, man penyok jaka baik, haki benta katan jel ruat, henry om man penkerja eki nakani katan, kabak kila syong di madan, baru asyikat tasnam. Haka jengekran bikilal pasai kubur, kinong di madan kila ong. Lada ka sarkar ka ay nakajaka, kapamarjan baka jel ruat, kikluay ban kerja anak mardor. Pat dawaru, yak sarkar bakan ay renti, yak certificate of vending, ya baru kinong di madan, haka bagi jusyong di jingdi, haka tanjel road. Ba pi pen I yang I dakum tu namar menin mestap ngadang penpa boong hitit ya ki MLA da ki krur pi yo hanrei kat bayangi pat balai ken kumne namar kata ngawan biang hang nem tayangi ro pimut ban tit arpo hajar tingka sikli pitir arpo hajar tingka sikli ne pitir arpo hajar tingka ban phale chong yang I hang tei ngamla ban ngej ba pin ai yang I arpo hajar marwe ni don hayeng khat nyongwat te pi ai arpo hajar tingka yang I season ai kumba pi ai hamuda tengi yang kata maduok ngiwan hang ne mdei bang ngiwan dawai pi yak taka pisah ba pi pin ai yang yak taka pisah ngiwan hang ne ban kamai hok ban kamai kendoi jak po ban kamai mensi ban syet menit par ni ngate ngakerpat namar balai kane kakam mentah bangi ngikren menen imi imadu tang supen mi kini ki media ingi baki wan sim di kelingi imadu imi belut ngalingok ngan jingmut jongate bedai imadu hi yangi iba kontrol yangi jakane te madu ngate ngas ngosem jing shisai kane te yarap lem kenyangi menta bangi ngikwa ya kajaka ke area hajirut ai kinyi ngiru kumba pi ai kiwai ngiru ngi pediang te lada kasarkar kan ya penbek bat ngi don rutang kandiat ndai shibun madu kamlut shibun lada pi ai yang ngite nginya dibek himla man keta ya kamen sim jongi ya kahok jongi to pikta ya giding jongi piterong hakali pira pilek penbret chano rong ngim tip syu tabai katungi la lut ka pisa mo tharai kam dei ka hok ka jongki baki ki la long kum kinong tu namar ngim juan pli du kan tingi mestep iwan tep giding jongi mestep ngiwan bet lai baje saw baje syujrang kamu saw baje la da ngila ngiwan baru hak ke saw baje kamu jadi tiar kilara lut dia kini giding kilang tang bangi ngisiang banang ne ka mi nala ai ma tengi ya siang kai kubtu barit kat kum kitu ini lain melawan ai municipal mencai kan te ngi siang ne tengi dala ya siang ne pergi laki lo dikiding jongi bangi ngi mestep tingi ban beli dukan namar kata te ngi te ni ngesojan jar pala takadang pat kadok nut menen bangi yo I baka sinjing syalle don bor baca papala ho ngi pediang lada ka ai jirut ne MPC ne long hakini ki area ke namar kadon kidon baba lada ngan batai pi hang ner ka khamti bah ka sarkar te lada ngin kan batai le yu mar kani ber kha jadi jaka sarkar ring batai ka jaka sarkar te ngile ngim don bor namar ba ka jaka jong sarkar taba balai te ngilong raw kam dei ka jaka sarkar pat kale don bor hadak kadne ka jaka jungi upaj ba kadai ka jaka jungi pajba bat ngim kuat te baba ban long kum hante hapo muda bakan long kelumar kum tu ngi kuat pe ban long jai ngi don hane tang khandiat tang lai pusan ngut ane sapungut di bom yo ai ipik ru kidon hatu kasni te ngi don tang khandiat hangnya ngi kuat te bakan long huri hura kum hante muda PM ka jing yak keni ka jing mi YouTube kum tu hilai I lo di parang pagi ban kong hingi kwa ba ka sarkar kan penbiang sai klaisen gini ban aiswa hadin ding layo ai klaisen ya baro kan sa alpet kijaka ngi kloy madu hikulare ngi ban ai kata ka pisa ka song pisa miso kemen hanrei bat ngimpla pat ban priang ya tu sa jeng pi namar ba
nama bapip saya jong hi barbar ni ki ayu samsnem ki ngob roman samsnem takadang ngis ngorit mesti mabikan kumta haman lagi gini aki social media takadang ngis ngo ya ham ni tieng ni smi jen ni kum kita ngis ngo rangen kum no ngi kwa ban em la ka jong ka hok te lang em chi pho ar pho ro ni la te ban penap je ka yeng ane la da pi a me pi kamut kata ku pisa ge pi a me pi kalong kam su song dor te yangi ni kwa ba kan mi de ko sep ma pi ro mo do ba pi don han to ka chuki dai lang ba jong ni ki pai ba pi la ban chang to man tai pi la dan han to chuki ha to phim la si ma do ban ya ya ka kam don da tung mun sien jong le sama do ni hangi ni de kari khasi kepada tang na kadot pakangap ini payo utkar mar sin ang shikintin vot mare sejaka ba phip la kung kre ukmen namar balai udai war jala ubanang no banang tai ukmen namar balai hangni uyo ban song sok hande yangi kra jala pan phimla ban ai ya kata ka ya ka hok jong ni de kini ke COB balai madu kini COB kamla ki ang ba ya na municipal ki ang na ba hap ya na CEO kumta ter poisa ke TBC poisa duk arban harbat hadu matanga tip shay bade langba jeng phi madu ki ba order ya kini ki ai barok ki langba jeng phi madu penbej madu kham kloi lama la da phimna ban penbej madu kan long ke jing jar bat kan jar hi yangi ka jelai jingi barok kawai kham tam le mata la da ngi phimna ban lek kham kloi yangi ban ai kini ki jing dawa ki jingi madu kalong ke jing do nong yangi kapat kari khasi jingi kilapan wan ha kani ka pol la ne la shalis ni ya le kham kloi madu ba wan ra ya kani ke jing saya jing ya khi jingi kin pha ya kini pulet ba ple kini gile kisakri ba pha ma phi kin pha ini isar i magister ni iwan ban bersutho yang hoj idon ha kiduti habwan isin ai yang bangi dei prakasi iong isin ai yang tang mangi ni sutho te kata phi pha ini pulet lada phi phim pha phi on yaki phila ban ot katulop lani phila ban set ya katulop la ban kam kin hambat te ka duty henry ka bor nang tip sai ba ka delang ba jeng phi madu ba phi ai tesko haba kumta ki pha yang ai jong kini jong le chata habang haban le mangi kwa ban mare da po chata oh don meeting kila tip lupa bengin wan kila pet kena nak ada harkat adum tanga tip sai ba delang ba jeng phi madu terus don sobha nakar pat ye phi ai lat yang ni bat penbeng yang ni kita ki COB jeng ni kini ki baik baik bam pat yo hadin ta sa ai ke jaka ka ba beng ni ngin le ja ka basum ngem kwa pan ya le percaya phi sarkar ketika kami nam ta jeng ni ni ki khon nam ta jeng phi handai don nam pleng ni ki bangi ngila ban ong ba ni dai ki khon daka handai la da phi pim penbeng ta madu ni hapan long daka nyemla te manusia bina ban ayat ta rai ka ba ni kwa kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kisdang pen khre banthau ya ka joint action plan